kum kadak jong ka jingrakhe ya ka Swachatta Hi Seva bat ka jingdap hapoh snem ka Swachh Bharat Mission na ka liang ka district Swachh Bharat Mission Eastern West Khasi Hills district ha ka step jong ka hapoh tarik nailur kalayo ban Pynlong da ka Jingiakob Niah cycle nak bynta ki Samla khynnah kynthei bat shynrang kiba shong basa hapoh kani ka district ka Jingpynlong ya kani ka Jingiakob Niah cycle kalong rukum shi bynta ban Phriang Khubor Halor iadei bat ka Jingdonkam jong ka jinglehkhuid iwei pa iwei hapoh ke emlang salang ban snok tilang ha kani ka thong ban wan ra ya ka jingkhuid hapoh ka snok thau bat kumju ban Pynlong ya ka ri India ka ri ka bakhuid basuba ha kani ka Jingiakob Niah cycle lawan ban ka we lama da u AEC ka Eastern West Khasi Hills ba lasbon marthong harangkat ka Jingdonkam kinong tre ka tanat PHE Mairang bat ka tanat pulit Mairang bat ya ka Jingiakob lapia haki ar bynta kata naga bynta ki shynrang kalong khat khynnah kilometer bat hapoh kilometer kat ba ki kynthei kalong hapoh kilometer bat san kilometer kat ba ki nong job jong kani ka Jingiakob layo ban sam da ka song pisa harangkat ki sernot Chalo. Walang sila siya PHE. Oh. Noel Carmolo. Balai di Aido.